Ngai kublai fi sa sisen da gagerteng ga bathiang tam ga jong utrai jisu. Isu kemen ban kerani gaktian jong oblay but ai ba gaktian jong oblay kan kerkhui fi. Nagani ga channel kabangi ni jukran ya gaktian jong oblay borobor. Kawai kabangi ang nuot but kabangi ni duai bakane ga jing ka channel kabangi ni bu dagani ga jing shakri jangi. Kadai bakan ay fi gaktian jong oblay kabala ban besar. Kaba ay ka nongrim ba finyang haga jingim kum Khristan kum ka Khristan. Para ka juga por ban ay ki jihikai ki ba biang tau nagaktian ka jong oblay. Kata kadai kaba ngi ang not. De marta daw haba fipet ikini ki jihikai. Nginget fiyo jingker khu ka ay min sieme fi. Kumno finang ya syakmat haga jingim jong fi kum Khristan. Lani kum ka Khristan. But haga nega sengiru ay baga nega jingkran kan kerhui fi. Ngadon ban kran fi na gaktian ka jong utrai ya ki ba haga jing sngau jonga ki de ki ba jam ki ba long simple ki ba suk. Tama ki ba don pat kanong rim na gaktian ka jong oblay. Para lok ngi magising ki ba khatdo ngidon kampalat ya kanong rim jo gaktian ka jong oblay. Ngidon kampalat ya kanong rim jo gaktian jong oblay. Haga nega por nga kuah banai fini ke puar, ngadon ban kran ya gaktian ka jong oblay nga ay kerteng ni ka jingkran jonga, Lai Tylli ki Jingshisha haga Jinglong Khristan, Lai Tylli ki Jingshisha haga Jinglong Khristan, ki Lai Tylli ki Jingshisha haga Jinglong Khristan. Ano sa isian haga jing sngau jonga kini ki jinghikai ki de balong simple ki basuk, ki ba jam, ki ba don pet ka nongrim ka ba kraw nagaktian jong oblay. Ban ngangai lada fi sau thu egane fi yo egane fi yo ka jingger khu ka bakrau haga ba fila ban pentrai kam haga jing im jong fi kom ki Khristan ti to angin lai sagaktian jong oblay kum ka jing lam prang na ko ban fi ga por ka jing im Khristan fi ga de ga jing im ka bang ladang ong oi Khristan gamot utau brio ubala kala ka bamot ura pediang ya Jesus Christ haga jing im jong haga jing im jong ka lama ikipop jong bat ka bakong san hanta ka day ba uta ubrio la negata ka brio im ga jing im kat kum gaktian ka jong oblay hai jing sngau thu jonga kata de uta de Krista namar kata ka daw lada fi amba filang Khristan ngan ang season kadai ba fila pediang Jesus Christ la kapat ya fi fila ka labamot lamap gi pop jong fi ka ba kong sanang ta kadai ba fia ga jing imro kat kum gaktian ka jong oblay tito la da fide Khristan u kumuta la da fila tigra ba fi pediang Jesus Christ ga jing jong fi la kapat ya fi fila ka labamot fide Khristan fide ga Khristan ka ba ngadon ban ong ne ga por na Lai Tylli gi Jingshisha haga ta ga Jinglong Khristan ka Jingshisha ga baningkong ka Jingshisha ka baningkong jang ka Jinglong Khristan ka day habang Ioanis Khristan kamot ngidai ki khon jang oblay kadai ka bas ngosi barang shibon ki bre ki bang halong Khristan teng ki khlamla ban sngo thu wa tang ye ita ru bahabang Ilong Khristan ngidai ki khon jang oblay para lok ngakwa ban fi ka por da ngakran ka Jinglong Khristan lada fipe igi jingkran ki jong aki ba shakhmat hakitai gis nam ki ba ham shakhmat lese arpo lada ngambakla ngakran igi Jinglong Khristan baka Jinglong Khristan ka dan ki artli ki nongrim ka baningkong ka de ka jinge de ba doble ka ba ar de ka Jinglong jingim tila nang iwan shigani ka jingkran ka ba menta ka sini ka jinghikai ka ba menta ka singiro haba ang Long Khristan kata ka mot ngide ki khon jong oblay ngiyo ata ka hak mai long gi khon jong oblay oblay de pa jingi ba habna ngiri gi khon u Jesus Christ la sio ga dor ka ba rampalat bangin long kumta u Adam uladu e kata ka kedan balong khon jong oblay haba rengkang ya ka hukum ka jong oblay ha Eden da u Jesus Christ ngila yo abyang u sio ga dor ka ba ram ngin yo abyang malong gi khon jong oblay Ioanis ka gospel Ioanis kanang baningkong dekat khat ar khat lai ka ong and rekat ki bala pediang yau kata kamot yau Jesus Christ hagitula ai bor bakin lang ki khon jong oblay
Kata kita ngat ya kerteng jungu. Nangta kiba la kham naga snam limni om naga man kado limna naga man ubrio Henry na ublay. Ngakwa ba na finiga por paralok kata rega Jinglong Khristan paralok. Aba ang Long Khristan kabot ngide gi khon jung ublay la ai boring ngi don ya ka hak bangi lang gi khon jung ublay. Kata gade ga baneng kong. De mata ka daw ngakwa ba na finiga por utray jungi heba ekran ba unika dimas unang hikay niam jung ki ju. Wang lem la kapat di ubrio obla ban ya ka hima ka jung ublay. Kata kala penlengo sibon yauhin Nicodemus fipule kata Ioanis nang balai dekat balai. But haga ni gaju ga jingja haga dekat ka banrio utrai jingi wang ya ka bala kana ga jong ka do kalong do henry ya ka bala kana ga jong mensiam kalong mensiam. Ngakwa ba ni fini ka pot para la ka ba fipiang ya Jesus Christ ka sngi ka ba fikala bamot ka sngi ka ba ngakala bamot ka ba fiang Jesus nga priang me haga don mot jonga ngakala ka bamot la kapat ega mensiam jong fi. La kapat ega mensim jonga, la kapat ega mensim jingi, la pen kapat ingi shaka hima jong ublay, la ka yangi bangin long ki kon jong ublay, kadon ka kamba ka ba kraw ha ka pertai ka ba kinja mensim, bala ka yangi shaka hima ga jong ublay. Namar kata kadaw, haba ong Long Khristan kata kamot ngidey ki kon jong ublay. Paralak ngakwa ba ni finiga por. Let's see kata kala banlong hagi babuan na pinang jong figi bape ini ga jingkran kala banlong filayo kambo ni kata Henry kawai ka ktian ka mga sit sngo tunat e bang crunch haba crunch fangane ga dai ga batho Ioanis ka si city ga baning kong ga jong u kala nga balai ga khat ga baning kong bawang hakmi fi ga bakumno ga jingi to pa la a hingi bala khat yangi gi khon jong u play hakmi ka bakumno ga jingi jong pa hakwi ki ktian hakmi kat no ga kraw ga jingi jong u play bo pa hadu banda khat yangi gi khon jong u play pis ngo tho la nga kren ya la de nga so tho ka jinglong jing ga bakumno nga em men shua ba unong pop o bakum nga men hakato shabangan pleng utrai mentanga de khon jong ublay daga jingsis pa jong utrai jingi u Jesus Christ kata ka de jingi ga bakraw bo ublay ayangi bangilong ki khon jong ublay nabar kata ka daw nga ka pa ni finiga por kabanga don ban ong ngan penkut ini jingkran ini mat ibaning kong jengahang ni nganom kran ka bajrong nganong kum ni anda ka premier kawan fitip baki kinaret la dakiele akai hamadan dakiele akai hangno no dakidon shano ki khna ki badang ret la singan ang tar rukam danga kran le ki jaka ki badang khamlong nong kendong mo ki bam de ki jaka sor ki kinaret ki le akai ki madan haki madan shnong are anda ka premier kalawan baro kin ifasha lagi jong ki yeng kisam kikme kikparo kinwat yala ki jong ki khon ban lum shala ki jong ki yeng kisam o daga baring jingmut nangta paralok anda ka pramet jong ka bakut no jong kenika ya jong ka jing ayai kanwan paralok ublay wok paro unlum yala ki jong namar taga daw kanika perthai jingi fila nang i kala nang tulun shaga badum ki ai ki beja ki ai ki bang yesham ki ai bang yu khmat jingi mentahi kala nang tulun shaga badum ngan ong sa chisian kala nang tulun shaga badum namar ka prambet kala janwan bakanika ya jang ka jing ai kan sukut no baru traun lom ya lagi jong ki brio ya lagi jong ki khon shalayang tadi ka ktian ka badon kam namar taga daw ka bangadam nang ifigaday tong yen bat eka kerdan kum ki khon jong oblay hang no ang no bangi don hakila ki shnong ki thaw bangi em ba ki brio kin i ba bangi ong Long Khristan ngida Jingshisha kom ki khon ki jong oblay un kerkhuifi kabaar ka bangadon ban ong ifine ka por haba fi ong Long Khristan habang ong Long Khristan kamot ngidai kisenran jong u Jesus Christ ngidai kisenran jong u Jesus Christ teng ban ong Long Khristan ngidai ki khon jong le lesi kata kadang kham so biang hai ki babuan ki sei perkhat kumta ban ong ngidai kisenran ani kata ka kham sngo khia ka kham sngo e kot ke jing sngo jong fi ba jangang ni sngo kum no kata ga de Jingshisha balada Long Khristan balada Long Khristan ngidai kisenran ki jong u Jesus Christ haga Jingshisha
Hagaspa snem ka baningkong habaga balang Kristan kadang don, kadang sedang ngamo panong nagasi Pentecost. Ki khot bet ki senran ya kinong buat ki jong utrai Jisu. Ya kinong buat ki jong utrai Jisu lo khot bet ki senran ha ka porjing ki apostol ha ka basdang ka balang ka baningkong. Ha ka lenong ka ba kendai ka khot ka ba ar finlap ba kadang ko ikaktian ka ba sngau tenat ka ba thoang tu ka apostol nang kalenong ka ba kendai khot ba ar kong kumno. Kani ka krens pang usol tangan pulin na dekat ka baningkong ti usol haba udang persat ki jing berngam bat ki jing peniap ye ki senran jong utrai pe ki senran jong utrai ngano si sen ngapule kam apostol kena kendai tangan pulin dekat baningkong ba ar hang ne ka babel kong kat ba usol tu ko por empat kela bemot ye lodi udang berngam udang mo udang udah brio udah shun ye ka Jinglong Khristan nama ro klam par yo Jingshisha ko por kaktian job la kong kapten pe kong no udang persat iki jing perngam ban peniap iki senran jong utrai pe ha do ang de dang khat iki senran jong utrai iki Kristan to ko por nang ta ka babul no ulala ya rang ba lang do ulapan o iki city sa Damascus sa kisnakak balada on siya me kino ki banakane kalenti fi hagad ko por la ai kerteng ya kita ki babuat ya Jesus Christ ki dong buat ya Jesus Christ ki babuat ya kata kalenti the way. The followers of the way. Kinong buat ya kata kalenti la ai kertang temayang ni ki. Mana waang mdai baki kam here la ki apostol ni. Handre ki way pat ki Jew kam tam ki niam jung ki Jew. Kaniam Jew ka ai kertang kalenti. Kamu kata kalenti temai. Kabaki taki nong buat jong Jesu ki ale ki ayat. Ya kwa ba ni fini ko por. Filap akalana ka bakat way. Jong ki kam ki apostol ka dekat ka ba henrio ka ba arfun rio ngabot manong de hang ne ke malakhat Kristan ningkong ya ki senran jong utrai tangan da puli karwe arfun rio kam ki apostol kara jaru ba baro asislam ki le seng lambat bat kata ka balang bat kila hika shibonu pai ba balakhat Kristan ki senran ningkong ha Antioch de ha ke ne ke jaka de ha ke ne ke shnong balakhat Kristan ningkong ya ki senran ban nado nang ne ikom ba gaktian senran kanang ja bala kala khampau kan gaktian Kristan da fiwan nang ne ke Jingshisha da filet na kan ga dekat Bible gaktian Kristan to ko por kam de se gaktian ga basngot nat kumbalong ka perthai jingi menta kumbalong mangi menta ban ong long Kristan kam da de shu ka basngo pher dei ha ga to ko por ban ong long Kristan kam de tang basngo pher ngala ban penan kam da gaktian ga sngo khla hagi bubun kibriyo to ko por bana bagilong Kristan na marka Jinglong Khristan hangni kamde gaktian ka bakikran don buroms gawit gadai ka rukom sin balasin ni kita kibalet jiesang bat ki apostol balasin ya kita kibalet jiesang ya kata ka jingai ka batmai ka bada utau Jesus Christ balamipat la khade ki Kristan la sin ya ki Kristan henry shua jangkane ya baro kibalet jiesang la khad ki senran nganong si sen kaktin senran kala nangja nado kani kapor bat menta lay kibabon ki Kristan what's ngaw hebang ang eta kaktin hakibabon hi kibalong Kristan banong bangilong ki senran jong Jesus Christ I kumbah kam sngaw day shu nganong sa chisen pi sngaw day ne fim sngaw day nga sngaw day ne ngam sngaw day kaktin jong blay gong giday ki senran jong Jesus Christ lada krani kaktin senran lada kerana gaktian senran. Ngimantang nginom sautu ya gaktian senran. Ngimantang ngim da sautu tane gaktian senran. Kumba gaktian senran hakitai ki arajar snem mensha ka por jang utrai jangi. Haba kerana ke Jinglong senran ngam keran tang gaktian senran ha ya ka rukam Jinglong senran jang Jesus Christ. Wat ki wei ki breu ke ba krau to ka por ki don senran. Ki senran kamut ki ba shong ba ki kejat jang tu kenra jang dong hikai. Ki shong ki sabadu ki bam ki di badu hakiwi ki ten ki perthu bot eu tong no hikai ki perthu bot eu tu kenrat bahakiwi ki ten lalangi ong Kristan paralok dapat pen dawan da kan ka jingjilio jaga ten senran kam damut ong Kristan kamut tang bat ong kinong bot jong Jesus Christ haka Jingshisha hab ong Kristan kamut kibakum Jesus Christ like kibakum Jesus Christ kata gadai gaktian senran ngan ong sasiwat
Namar ki brio ki balong senran de por. Kamot ki shong ha ke jat jong uken rat jengki. Ki shong ha ke jat jong unai kai jengki. Ki pertho bot lut na do ka bam ka di ka riam ka bet pat kum ta ter. Kata ka ka tien senran ha de por. Kabang ngabat fingin nginom de ngau thu than. Kabot haga bakat do utu senran kita kin senran kin leng bakin dup long komutu ken rat jengki komutu bahika yeki. Namar ta kadangon ai sin da ngawan da kata ketien senran. Kabot habang Jinglong Khristan kamot kibakum uji Sukris. Kata ri ketien kabakhia kabadon jingbot. Namar lada krane kata kamot nganong kumne habang Jinglong Khristan hato kiwei kiyo imo ya kadur jang uji Sukris. Haga jing im jonga. Waiting in rai, jing rai gospel kabas ngautanat kabadon jingmot hero. Katuga jura gabong. Ai be ka jingba brio u Jesus Christ ani ihanga. Hakiwe kiktian kamo. Ai be ya u Jesus Christ ani iya ka jing im jonga. Ai be ka dor jang u Jesus Christ ani ihanga. Ai be ka jinglong jang u Jesus Christ ani ihanga. Kata ka dei ka Jinglong Khristan bangi dei kisenran jang utrai. Para lok ngakwa bani finiga por, ngakwa bani finiga por. Hatu utrai jengi ongum ta, kaya ga ba utrai jengi ukuran, haba hukum ban yalap yaga gospel. Hatu ongum ta, hagalan nga ba arfo fra, jenga gospel jeng Matthias kad kat ka ba kat kendai, bat arfo tengin de puli, tiun jeng oblay ka ongum no ba utrai hukum jenga ban yalap, wongkum no arfo fra kat kendai bat arfo Matthias. Namar kata kento ke dalai nama fito penlong senran. Yaki benriu paro pelong senran para long pangketian canggup lay utrai uang nang tak dekat barfo uang uno dahi kai bakin sumari ki ai kai berakat ki bangala hukum yifi usenran kemudu im kat kum keketian jang uta unong hikai para long kata gadai ga Jingshisha ka baar haba fiong Jinglong Khristan haba ngalong Khristan mangidai ki senran jang utrai. Hagalan nga ba katlay jang gospel jang Ioanis ka dekat ba Lai Tylli haba utrai ukran spang ka jingiet hatu ka por hapadang jing kisenran jang u wang ini kikintien ki ba sngotanat haba ukran spang ka jingiet bar wang ini kikintien tangan puli ka katlay Lai Tylli gospel jang Ioanis dakane kin yo atiap ba baro filong kisenran janga lada fidan ka jingiet parala. Tapi siapa kini kitian jong utrai ba fi perkat fi pensong dor ni. Kapani ba utrai jeng iu kuat ba ki brio ki wei kini iu fi bat yang om tang hak tu kupor arajar senam menshua. Ba ki wei kini iu fi bat yang akum kisenran jong utrai. Bat ka wei na ki dak pangilong kisenran jong utrai ukuran ni kisenran tu kupor ba kini iu para loki. Balai ba ki wei kini iu ba fi de kisenran ki jonga ong utrai jengi. Para lok nganong sisian, kamfer walang iim menta arhajar senam hadien jang u Jesus Christ. Tien jang oblay ke sa agak tien jang oblay. Kanong rim jang agak tien jang oblay kam kala. Wala ki jing sengut hu, ki ba fer kila banwan. Haga jing telon jang ki spa senam, jang ki por, jang ka por. Ka Bible ka sa ka Bible, kanong rim agak tien jang oblay ka sa kanong rim agak tien oblay. Ada Jinglong Khristan, fidei ki senran jang utrai. Kata dei ka Jingshisha. To. Kabalai, kaya Jingshisha kabalai, habang idei, habang Jinglong Khristan. Ka Jingshisha kabalai, habang Jinglong Khristan, kamon ngidei ru kiru kuat. O katagaktian ay kalanang kamsngo kiya shusho. Namar nga yo ibat nga sangto, nga firu fisangto. Bayagaktian ru kuat. Anda fiya hagan ka pertai jong ka Jinglong Khristan, lasngo tu ya kada ka waipat ka rukong. Ngamwan ban kran hang niya ka ay gabang isang tuwa na katay ka rukom gabaki ya kran kibrio ka nika pertay jong Jinglong Khristan niya kran ya gaktian jong oblay ngam dasalia ka ay baga pertay Khristan ka ong kabang adon kam bangan pensyong doar ka day ka ay baga gaktian jong oblay ka ong pilong riu khot namar baga Bible ka ong pilong ngimlong riu khot namar ka norgono ngim ya kran ni Jinglong riu khot kabata kumway pat tuang ini sedang daga bapuli karom kalanong ba ningkong ka dekat ka ba nyaw hang niu Paul uthoi gi banget gi badan rom to ka por rom kalanong ba ningkong dekat ba nyaw wang kumno hakita baro ki ba harom ki ba ki jong oblay balakhat ban long ki riu khot ki ba ki jong oblay ki badan rom ki bala kala ka mo ki bala ai ti la jong jing im so Jesus Christ balakhat ban long ki riu khot
Nang taha ka iway koren. Siti bening kong jong upol hi shiki koren. Kala nang ka bening kong ka dekat ka ba hang niru wapasal Paul utho ki kintian ki ba kum kito hi ban pen ifi ban bangin so tho manga ban fi bang idei ki riu kho ya bang iong Jinglong Khristan. Wang kum no iway koren kala nang bening kong dekat ba shaka balang ublay ka ba ha koren. Hakita ki balapan kentang hau Kris Jisu. Ya ka bala khat ban long ki riu kho. Kung magiging kiktiyan upol utho shiki Rome, shiki Corinth, shiki Colossae, shiki Ephesos, shiki Philippi, bat kum tater. Dahil hang ni viso utho, abahabang iyong Jinglong Khristan, tang mangilang kikun jang oblay, tang mangiday kisenran jang ujis Christ, ngiday ru ki riu kuwat. Para lang nga ang sasiwat, ngam kran niya katuga jing kran riu kuwat, kabaka pertay jong Jinglong Khristan ki kran ngakran ega Jinglong reu khot ya ka bagak tien jong ublay kaong nganong sisin ki spas nam ki latulon nadu balakha ya ka balang Khristan na perthai they got compare ka Bible ka sa ka Bible an ngikran ega Jinglong Khristan ngiya pandai sa nong rim jog tien jong ublay shiki we pat ki bai chulong tang ki traditions ki ji kai pateng ni ki ba dakum we pat ngiya kran bet ya ka tien ka jong ublay to habang kireu khoi kay kireu khoi le sila dang akiran di kiktian ki bakham suk mangin perkhat habang reu khoi para lok kamat kibreu ki bala khoi oh le sin da ongkom tat ase ka sngau mo ka sngau sting le si fila banong re ka ta re ga Jingshisha habang reu khoi kamat kibreu ki bala khoi ngalong reu khoi filang reu khoi la da fila pliang Jesus Christ balai nama lama biki pop jeng fila ma biki pop jengi la sai da kasnam jong Jesus Christ hakiwe giktian mano ba pelong reu khoi ya fi badinga mdei nang no mdei mano kasnam jong Jesus Christ ka pelong reu khoi ya fi kata ga de ga jing crowd jong ga jing sat kasnam jong Jesus Christ ba unang pop ubakum mga hakitai ki snam shabangan pediang ya utrai ba unang pop ubakum mafi hakitai ki por shabafin pediang ya Jesus Christ long reu khoi ngalong reu khoi ai ngoi oblay hallelujah kata gade ga bor jeng ga jingsat ka snam ka jong Jesus Christ namar kata ga daw nga ka pa ni fini ga bor bangin yo akyam shushu kata upol utho shiki Ephesos kala nang ga baning kong ga khat ka ba nyaw wong kom ne iwe Ephesos kala nang baning kong ka ba nyaw how bangila yo ka jingsus pa daga snam jong Ngila yo ka jing suspare daga snam jing unang ta ka jing map ka jing palat jingi ka bakum ka jing kenrei ka jing ia jing haga kitab jing pen pau kala nang ka beningkong ka dekat ka basan Ioanis uthoi ni kintian sgap bagak tien job lay ka ongkom ne jing pen pau nang beningkong dekat basan tangan puli ka benta ka ba ar jaga dekat ka basan Hau tau bala iya jengi bat ubala sat iki pop jengi hagas nam jong uhi. Mado ba pelong riu khot ya fi bat yang apa lok. Kasnam ke jong Jesus Christ, kasnam ke jong Jesus Christ. Namar kata ka daw la dang akran daga ketian ka badai ngat ongkom ne. Fi ka balang haba ong ka balang kamut ngamut wanang ka met ke jong Jesus Christ. Ka balang kadega jingelum lang jong kibreu ki bala suspa ki jong ublay kamdei setia ga jingelum lang jong kibreu ki baken riang lesi kata kaktien kan sngau bat kan sngau khor rega dega Jingshisha kabalang kadega jaka ga jingel ngamona kadega jingelum lang jong kibreu ki bala suspa ki jong utrai tar fikirane ka beneng para lo ka beneng kadega jaka ka batang kiru khot ki dio apan lait manu balang riu khot Mangapa na fila pediang ya Jesus Christ la sat fi daga snam jo para lok ngakapa ni fini gapor habang ngakrani kita ki kentian ngakapa ni fini gapor da shisha ngidang im ka jinglong brio ka jing imbrio habang ngaong ngidai kiru khoi walai muat bang ngaong fi bangil ajanai wat sngau thu bakalai ka jing hikai jonga ngaklam yang ni banang bangila lang perfect ngila long janai ngimpat janai ngidang dai kibre ngiran sibon kijing duna kijing bakla handrai habang iman hiban shakri utrai habang isno iban shakri blai ngimar ashkhmat gadon gajing ai gajong blai hakiwe gitian ngimpat janai ngimare shagajing janai menta hallelujah kasgi jong jingrong no kade kasgi jong gajing penjana yang abadefi bawat kan ka met do jingi on pen kelas shagamet ka badon burom namar kata ka daw ka shiti ka baningkong jong Petras
Kalau nong ro ka ba ningkong haga khot ka ba khatsan khan riu ong kum ne kum ba uta wala khot ifiu long ba khot tulang ma firu gi ba khot ya jinglong jing im baro na bala tho tulang fi gi ba khot na mar manga ngalong u ba khot na mar ta tungine mare shaga jing janai paralok tungine mare shaga jing janai ngan ang si sian ngi khlam pat janai ngim pat dei gi ba janai menta ka jing janai kan wana ka sgi jong ga jing rong no na mar ngidang dei ki brio ngan ang sai sian ngan ang sai sian ngi mare shaga jing janai henry wat bakala hakmat jong ublei ba im haga perthai ga ba ken jaman siam ngi dei kireu khoi bala sat yangi daga snam ga jong Jesus Christ fi e bang ye kran ki ne ki ai bangi degi khon jong ublei ngi degi sanran jong Jesus Christ ngi degi reu khoi ki degi ktien ki bakhia paralo ki degi ktien ki bakhia balai ngong ki bakhia namar bala dang isau thu ki ne ka Jinglong Khristan jengi ka long ka ba don dor paralo hatul ngi degi khon jong ublei hatu ngi num em gum ki khon jong ublei hatu ki we ki ne iengi ya kaba isi ya kaba sneo ga jem jingi habang yong ki sanran jong utra oh ngan si sian ladang isau thu ki ne ni ki Lai Tylli Jingshisha haga Jinglong Khristan kata kan penlong ye bangin em shisha ka jing em ka ba khoi ka ba kentang ka ba reu blai bangin em shisha kom ki Khristan kom ki nong bot ki jong utrai ki ba kom u Jesus Christ ki ba ka jinglong ka jong utrai kan don haga jing em ka jongi ngan pen kot daga ba ong kom ni habang hikay ga ni habang kran ni ngam hikay hang ni bangin yelet ko bangin yelet sarong ngine klim hakmat ka perthai ong ngide kiru kho ngide ki kho no blai ngide san em re bangin so thu ai ke ne kan nong rem ai ba ki we ki no i ka jinglong jing em jingi ka shinto jing im dai bangin kam ngide kiru kho ngim lei ban ya pertah surok ngim ya pertah lenti ngim ya lei ya thu khama khana khmat ki ngide kiru kho ngide kita ngide em ai ba ki jinglong jing em jingi kan kran hi kata ri ke baton kam namar ta ka daung ano si sien na barba gadai ga nongrem kabangadon ba nang fi gadai tungin bat kenya ka kerdan kum ki khon jong oblai tungin em kin kumta kum ki sanran jong tra tungin em se parlak kum ki riu khoi ki bala siu spa bala sat yingi daga snam ka jong Jesus Christ la rangi em kumta ka jing im Khristan jingi gadai ga ba don dor gadai ga ba don jingmot gadai ga ba don burong gadai ru ka ba don ka bor jaka oblai un kur khuifi ka Jinglong Khristan paralo kadon kini ki Lai Tylli Jingshisha haba fiang filong Khristan pidai ki khon jong oblei pidai ki sanran jong Jesus Christ pidai ru ki reu khoi hallelujah oblei un kur khuifi opa be ing adwai badaga ne ka banga hikai bakini ki Lai Tylli Jingshisha ha ka Jinglong Khristan bangidei ki khon jome ngidei ki sanran jome ngidei ki reu khoi ola sa ngide ka snam jome ai bikini ki Jingshisha trai ken yarap ya baro akiba pet pat ki bas ngap ene ka jikai pat ka jingim Khristan jingi trai kadai ka bakida ngau thu yakini ki ai ko trai pat kan kerkhu yiki ablei be ejnga ngadwai kan long jingerkhu daga kerteng jongu Jesus Christ amen but amen